jingjop jong u Bah Synshar Kuparoi Lyngdoh Thabah na ka party UDP ha Sohiong constituency mynta u snem 2023, ka dei ka jingjop don burom ban pynsah jingkynmaw ïa u Bah HDR Lyngdoh, uba long ruh u Myntri barim jong ka sorkar Meghalaya mynshuwa. U Bah Synshar Kuparoi u la jop don burom ha kane ka election ha Sohiong constituency da kaba u la tam haduh 3422 vote, da kaba u la ïoh 16679 vote na ka jingdon jong ki nongleit thep vote 32161 vote. U Bah Samlin Malngiang na ka seng National People Party u la wan ha ka kyrdan kaba ar da kaba la ïoh 13257 vote. U Bah Synshar u la ïoh 51.86% na baroh ki vote kiba la leit thep ha katei ka constituency. U Bah S Osborne Kharjana, kyrtong jong ka seng Congress, u la ïoh 1762 vote. U la wan ha ka kyrdan kaba lai. Wan ba saw pat da u NOTA, u la ïoh 272 vote. Bad kiwei ki party pat ki ïoh tang da ki phew ki digit, kim kot wat tang ha ki spah ruh. Kumta ki nongshong shnong ka Sohiong constituency ki kyrmen ba ka jingjop jong u Bah Synshar na ka seng UDP kan wanrah ïa ka jingmyntoi ïa katei ka thaiñ jong ki hi baroh kawei.